aku belai pi baro sesien lembaga ni ke khubor ka balengkat na ka ktien ka em ga jong belai hagani ka pon ngwan ra ya ka khubor ka bo Jesu ai sha ka balang hatia tera ka bangila ban shem ni kitab jeng pan pa long ba ar ka de khat ka ba khat phra haddu ka ba ar pho khandai kini ki kentien ka bo Jesu ai ya ka recommendation na ka banta ki kamba ba ka balali ta ki para bangai ki bri ka ba ye yo tribe at ki ba shakri yo blai ba dan ka balang hatia tera kani ka way ni jing pan pa ko bo blai pan pa ho yo anis man mo dan ka ni ka dawlan nang pala pan ranggang pare yo baru Jesu wang ini kentien how to angel jaga ka balang hatia tera to tho kini ki ai la ong da ko nu blai o ba ki khmat chung u ga long kom ka ding bat ki ke jat chung u kom kir nong kom ka ta ka renong ka ba parnai ba wang ai thu ye ki jingle ke jong pha ke de ki jingle ba ba ka ba ke ni ka balang ka ba mut ki ba ngai ki ba don ka ni ka balang hatia tera u Jesu jer wang ai thu i ke jingle ba ba jong pha ba phi le mi not ba ha ga jing i ha ga jing shakri ha ga jing ngai ha ga jing yaisha ba ke jing le ba ba kata ke ke jing le jong ki pangai ki ba don ha ke ni ka balang hatia tera u Jesu ai ka recommendation nanta pat uang rei paru komju phala le ka ba phatam ha ki ya ka ba kut la ni ki ya ka ba khadu jong pha phala le khamba ba khambon ban ni ka ba la dap basotrat ka recommendation ko bo Jesu ai ka ni ka balang wong kata ka jing le jong pha ki sngi ka ba khadu ka long khambon ban ni ka ba phila le ka ba manshwa ot na bring jongi ni ka por langi la shakri utrai hale ki snam bala de paro let's say ba bun snam na ni khindiat snam na khindiat banai compare u blai u recommend ya ka ni ka balang ka ba mot iki bangai generations tat hadu ka ni ka sngi yang abri phiru o ba ke jing le ke jong pha ke sngi ka ba khadu ke long ke ba khambun ban ya kita ki bala dep manshwa ai ba ke tien jong blai kan encourage kan pen sloring up de fi ba ke jingle ke jonga ba jong phiru ha ba shakri you try ha ba e you try ha ba ro you try ha ba money you try ha ba duai ha ba yalap ha ba kran ni ke tien u blai ha ba phuli yala di ba pusan pat kanu la ni ke jing ai isnai la ni ke jing ai ba bha shi ke kam ke jong try bat kanu ka ba ni le u blai wong ka jing le jong pha ka sngi ka ba khadu ka long khambon ban ya ka ta ka ba manshua abangiru ngi em mi ke jing em gom kata ka ba kat pa ki sngi ki nang mi abangiru ngi nang le khambon ka de jing pen bun ni ka ban le ka long ban shakri de ka dok ro pa ro de ka bor baro de ka mensim baro ban ai tilu show try ban le ne ka ban ta ke kerteng ke jong try u bala pen em yang abadi pi u Jesu ong ke ni ka pat ka we handrai nga don ke ni ka ba persha ya pa badon kat tu ka ni sap ki badon ha ke ni ka balang hatia tera wong ba phabat ya kata ka jing hikai Pediang ya kata ke jing hikai jong kata ka briu ko badai ni ka Jezebel kadon ko ke briu ko rung ha ni ka balang hatia tera ka badai ni ka Jezebel kabut ka mensim juga Jezebel ka rung ha ka bat ka bakam yela dia begede ka nongi tu pa Henry kam day ngap ke ni ka briu Jesu wong ba ka hikai ya ki ai shapang ki shakri ki jonga ki badon ha ni ka balang hatia tera ya ka ban kelimsi bat ka ban pam ki ai ki balak kenya ha ki balai tau Paduong ngala aya ka lat ke babiang ngala sya pat ngala aya ka ya ke babiang bagade ban kala ke bamut no na ka jing klimsi jongka Henry kam sham la mon ia ka ban priang bat ka ban kala bamut na ka jing klimsi jongka sucer kai ke utrai wang ni ka por na mar ka ta khimi ngan sa bread no ia pa ha ka jing thia ka jongpa lambat kita ke be klim lambat pa i na ka ban ta ka jing panchitom ka ba krau ba lada panom kala ka bamot na ka jing le ka jong pa trau ai ka ya ka ba biang ya ka ni ka briu bo wanrung ha ka ni ka balang ka badon hatia tera ya ka ban ai ka jing hikai ka ban pam ya ka ki chingkinya ki balak kinya ka jing bam balak kinya ha ki balai tau ya ka ban ya kelimsi bat namar ka ta kalong ka jing ijili ka mat ka jong blai nyuma ki ni sngi ki don ki jing bam ka ba ya si kum ki banget ki jong trying kum bam ki raja ki kaini ki secret ki giat ki drugs ki we kini ki jing kenya ya ka balak kenya ha ki balai tau bat namar ka ta kalong ki jing ijili ka mat utrai ka penjat ka mat ka mensir ka jong ki banget ki jong blai ka balong ka temple ka jong ukrest ba shong mensir ba ko jong blai namar ka ta kini ki briu ki don ha ka po bat ki bun ki banget ki sentui no ha ki jing bam ya kita ki jing bam ki bala kenya ki bala ita bal ki jing klimsi u blai u bitar
badu kran persya igani ka brio ala ai ka lat ka ba biang ya pa ban kala ka ba mot rei kamman satya namar ka tu kala ka ba mot namar nga sabret no ya pa ka de jing thia klim ka chong pa leng ba rengkat pat kita ki ba klim lang pat pa ya ka ta ka jing pan shetom ka ba krao de blai ai ka de khubor ka ba bha kita ki wei pat ki ba sa hang ne ka ba lang thiara thia te ra wong gum no rei na ka ba na jong pi ki bom shom la dan ya ka ta ka jing hikai jong ka ta ka brio jong ka jesera hakimi ngong ha pi kum ni do bat scam ya ka ta ka ba pidan bat scam ya ka ta ka ba pidan tat andangan wan tu bat scam ya ka ta ka ba pidan ya ka ba pidan na nga ka mut na ublay na Jesus Christ bo trai tat andangan wan ngisu ko ben ni khubor ka ktien ga jong ublay Ukran yang abdi pi ni sngi bat scam ya ka ta ba pidan bat scam ya ka ta ba piyo diang no trai bat scam ya ka ta piyo diang no Jesus Christ bat scam ya ka ta ba ublay ai ha pi hanga hakini sngi ka ba khatu ki lo sngi ka ba shirkai ki sngi ka ba trim Gisngi ka ba ka jing sniu ka jing baman ka jing shirkai ka ba ja hagani ka ri ka jat ben reu jonga ba jong pi lagani ka ba bamsap lagani ka ba klim lagani ka ba auria lagani ka bam kadi lagani ka jing soba ki entertainment but kiwai ki kam ki ba shirkai ka ba usaidan utrai hagini gisngi ka ba kadu hagadur jonga ka mensim jonga Jezebel penjat il shimet penjat iki ingasam penjat iki kanhun ki balang lan ki banget ki jong utrai hagini gari ki jongi ublay wong jar kita ki bajam bat scam nga ong api ya kata ka bapidan tat ndangan wan og utrai kata gadi ka khubor ka ba kraw ka khubor ka ba ka ba ublay ai ka encouragement bat scam ni ka bapidan tat andangan wan namar ba utrai sa ainong ya ka wei ki jingle ka ba nga ba pingile kata gadi ka kular ka jong ublay chong abat jong pi baru ublay le ru ika ba batam nak banta kita ki ba yai ne scam mo try ta ka sngi bo Jesus no wan ublay gur khu nga ba de fi ai min yai pen kre ka sngi ka jing wan utrai ni mi sngi ba khaddu palat ublay ai tangi ni ka khubor shakatai ka balang hathia teran ru ai nga ba de fi ha ka ga pating ben riu ba ka ni ka ri to ublay gur khu nga ba de fi teng sha ni la ka jong ka khaman nga ba phi la ban em ka jing ma pat snga ba ublay ri khop ila di hagajing khoi hagajing sha ka jong trai blai ne ker khu na ka manda ka buram ka jong amen ngiskin do pala shai ka wei bet ka khu bor na ka ting ka jong amen